Ki kam torti kani ka Sarkar MDA kabala lam khamat daka NPP bat UDP kilas nang pau perthai shu daka jingtua udurmot kenjang balatai hatnum dom jong kayeng dorbar thawan ka jela katai ka jingtua jong umat tunum yeng dorbar thawan badon hapreng jong ka hol penong dorbar kalong hakasngi ublei hakapor kumba khat arsiteng ei yathuk ki pajba ki balayok sngo yakani ka jing khlem hakatai ka jingjia jingtua jong utei umot om semladon kano ka jing songsi ne ka jing syaphan kinong trei jong kani ka jaka dangha ki khendep tayo baladep ulambhang ga ying dorbar thawan uba medba ulalej ban jurip yakate ka ying dorbar bat thmai ham maudiang diang bat ulayuthu ba uni umot kenjang nedum ladep ban trei kumba nyopusan persen AA Bây đây bagi jengkel lem jong ka dom menin kabet de ngakwa ban chu patai kedet kan sat ban chua ban patai kadik ngakwa ban chu ong bamo kene kede ke ke ba smosi ha kabajia bagi jeng chan namar balai bangi ngila expect ban pendep ya kene jeng sna ha upnai August nadong sedong den re ke jia no komne te ha bagi jia komne te nakaliang jonga kene ko por ngakwa ban patai iya ke jingsha ka basna ka nek building laksna kat kum ke design ka bale ada ki designer ki jongi bat kene ka form ka bale ro ka de design associate na Delhi te bat hawala design ya kene la airo ban bet ya ke design ke jongki da IIT Roorkee te abaka pha ya kene ka design te ngiru ngila pha semuda bat la pha semuda kemuda ka study bat namar bala vet ya kene ka drawing ke design dak IIT Roorkee te kemudah ka ai ka approval tingi nak liang jongi ro kum ke executing agency tingi ro ngi ya bet bat ngi pentrei bet ka kum ke design te andrei kene ke design pat de habanga evaluate nalade mo namanga de civil engineer te habang evaluate dalade let's say kala banlong ba kene ka jingkhia jong kene ka structure kadom saya kelak kia aduk kata-kata but kini ki badai ban kit ya kene structure timla shu ban kit namar ke jingkhia jong kene ka structure jong kadom kelak long ko ban nyoko tan te nakaliang jonga kene ko por dong in ya pej ke ke bala ban le nak benta kene ke jingjia but kermen scam hi ba ngin weng shwa ya kini ki devres mo kini ki tum hitam ki bala ha ke hapo artayo ngin pendep ban weng ya kene kita kadai kepada kuat ban ong yaki but hakajuk poro ngin initiate mo kumno ban le hakando kedur bangin le pade habakani ka structure ka la ha ke kumno ngin le kat kum ke jing sopu janga kat kum ke jing perhat ke jongi mo nagaleng ke jongi mene kami keren balai kene ke jia tanga susopu tang ka wehi imat kani kala bandai ke jing baklah ke design jong kini ke expert ke jongi lada kahap kan ni ndai namar ka deki impact fi ka bangat ha ka structure telong nakaliang jongi ngong pi bende ba la shai ka sngi ni dan kan ni ka joint meeting mo nakaliang jong department jong nakaliang jong ka Meghalaya Legislative Assembly secretariat ngin dan ka joint meeting ngin review ngin evaluate but kumju ro yakini ki architect ki jongi ki structure engineer ki jongi ngin dan ka joint meeting
bat ngin review kabite ke benta kino ki benta ki bakta kino ki kata tingin sa review bat ngin sa evaluate kadang failure kadang construction ngila ban realize nakanika reduction ki jongi kum ke security deficit mo ni ongko retention yo nakalian ka jonga pati kanika por la dapi ongro kabite bat kanika mo kum no ban pen clear ya kini ki tum kitam ki devres mo kini ki bahap rejing syang akwa ban itu itiba pi unu kontraktor tang sna menta de habo tang sna menta ngidon haka contract agreement ki jongi kanik security deficit ti ya kini ki jinglut jing set ro se mo uni kontraktor hi ban lut ban ba nakalian ka jongo nomor ngidon haka contract agreement kanik security deficit ti kata ka bang kwa ban ong pi but tangkawe bang kwa ro ban ong pi la da pi yang ni jing jia ijia bai tang hai tu i main mandap itu assembly hall te namar ya kini ke building padela design ki lai benta kawe ke benta kadeka left wing central wing bat ke right wing te menta mdan kono ke jing thot haki we pada ki part jong building dei tang itu hi main mandap ni assembly hall te kata kadeka bang kwa ban ong pi ha kadeka step page ke jongi kat kum nomor ngila te ya kanika dome portion ngila le na du ubnai February ngila le du ubnai February ya kanika dome kam ki structure kip dei ban kip ya kanika dome ngila le na du ubnai February hakabite bat kanika ngiong kanika curing ka setting na dong sedong ngila page kala biang na dong sedong kat kum ke poru kabala dei ban bu babu kanika biang na dong sedong te nomor balai ba normally hi haka design ke jongi haka specification ke jongi pi kini ki building material kila ban yo ya ke strength ke jongi maximum 28 days ni nak yang jongi piludi ngila page lot ngila check lot medong sedong nomor ya kani ngile how February te by March kala apoi kani ka por mo kani ka bang 28 days of curing 28 days of strength kata kadai ka bang ngila check nakaliang jong kadon ni mo STO jonga don ni GE jonga te nakaliang jong ngila pek ni dok sudah te ndrei long kane pade ke jia na kumne menin ke singir la jia kumne nakaliang jong ngila sudon hi ka jing ya keren bat ni sopo na se kane kala banding na ka design atau mai dang design lam ba sil ala ni kadang jing duna hakisimen do se ka jor komputer gam kambiang ka jing thau jing wo atau kala belong entah ban ong ban design ban ong ban duna tang hak simen ro kamde namar bangi ngidon pi nakaliang jongi ke piludir ngidon nakaliang jong ka company ngidon i man ka por ki engineer ni check ya kini ki design ki jongi ni check ya kini ki quality ngidon ki jong quality control ka bangi ngidon hulu telong hakabide bat kanika ini kanika ke jing ba ong mapi mentan hakabide ini ki jing duna simen kanika tai katakan namla ban long lada duna simen kanika left wing ro kala ban kata kanika right wing ro kala ban kata kanika central wing ro kala ban kata andrei lada pipet minta kini barok kini hang ni barok kini ki wing kini dei andrei ka ba dan hi ke jing duna ka dei tang hakanika dome ka ki design thung naka kan hun toket mo kamdan kan no jing per kata kadeka lenti ka babha lenti ka babha tam kanang bangin yo ban sotho kanamdan kan no jing buri hang ning tai lada kadai nak liang jong kontraktor ne nak kadai liang jong department ne kadai liang jong nong design ne kadai ban niat dak lenti mundai ban khang nomor dai ban niat dak lenti ngidai ban lek dak lenti dai ban dan bai kan hun nga sko ban lek kum ta ban langa try la shai ke singi ngin saya kendo hakabite bakane ka benta nak liang jong ka department jongi bat kum ju ro nak liang jong ka Meghalaya Legislative Assembly Secretariat ngila ban ngin ya kendo ngin dan ke join meeting ban ngin review ban ngin khot ru ya kini ki designer jongi design associates in Delhi ban ngin review ya kani ngin evaluate ya kani de hadu menta kadan am ka jing perso ya pi ki bope in kam halaban penep kloy ya kani kayo kadan ka perso kum boong meneh mo ban pressure ban penep kloy lai ka don palat ngani su ka don palat namar balai jing sia kat kum ka original completion time jongi ka dei bai how December 2021 Henry one no covid ni extend no dai de wat la kataru habdeng jo covid ru ngi persyang hi ban ye tre
telong kala extend no kumba shipho banai shipho banai namar ya kani ka building menta jing sa ngi expect ban pendap hau banai August ti knang ba haka autumn session lani haka winter session ki yo ban syong no to pi sem ni bijing thut pat Persia pi long pi ong bodon bo persia mulo sa kita di bo persia belum pi la binya thu eta persia mono em long ban sutrai wut mdei long ban sutrai wut mdei ban syong ban sutrai tang mendep rukam kam dei kata ti habangi ong ban trai wut kamut ni hab ya ilang bat ka specifications mdei ban dan ba pressure hero kadang pressure ndai kini ki special UV buildings kini special buildings ngimla ban syu na kaliang chongi engineer nak kaliang chongi engineer